Ujisu la ong haka ngalong ka jing mi pat bat ka jing im. Unu ubanget hanga un im watla ulayap un yo im. Bat unu uba im bat ubanget hanga un yap lano ru. Ladangi im kalong nakabenta utrai bangi im. Bat ladangi yap kalong nakabenta utrai bangi yap. Kumta ladangi im laningi yap ngilong ki jong utrai. Kandon ka jing perta da ka hukum kasur jong u angel rangba. Ka jing riau ka turoi jong ublay bat utrai hi daladi un sawan hiar na beneng. Kitu ki balayap da ka banget ha ukris kin yami patshwa. Nang ta yangi ki badang im hakata kapor enlumlang lembat ki hakil o ban ya syam ya utrai hasun. Bat kumta ngin ya long barabor bat utrai. Watla ngayat lingba ya ka jingdum tliu ngan syap tieng atrai namar medan bat nga uding du bat ushandu aplang brot jong me kiada yanga. Kani kalong ka jingong ka basisha ladangi layap bat u ngin sayo imru lem bat u. Naba ngalong tikna ba don ka bala bat penia klat yangi na ka jing ie jong u. Ka jing yap lem ni ka jing im. Lem ni ki angel, lem ni ki weide ki nong sensar ba kenja beneng. Lani ki bor lem ni jong ka ba menta, lem ni ka ban sawan. Lem ni ka perthei shalor, lem ni ka perthei shatban. Don kanu ha ki jing tau baro ki bala lano ru. Ban penia klat yangi na ka jing ie ublay. Kabahangi lingba ukris Jisu uba utrai jongi. Naba kumba ki brio baro ki yap namar ka jingya day jongki ha u Adam. Kumju ru ya baro un pen mi pat namar ka jingya day jongki ha u Kris. Ngam kwa yano ban yap ong utrai nong sensar. Tupai no nakipop jongpi bat tu im. Ngalayo sngow ya kasur kabajam bat kabakren na kakhet. Menta ka yeng ublay kalong bat uben riau. Unsyong bat kin long ki briau jong u. Ublay daladihi unlong bat ki. Bat unlong ublay jong ki. Unyat no yaki umat baro naki khmat jong ki. On don syuk ka jing yam. Don syuk ka jing sngusi lani ka jing yam. Lani ka jing pang ki ki barim ki laja no. Naba unu ubakwa ban penlat yala ka jong ka jing im undu no ayaka. Henrei unu ubadu no yaka jing im na ka benta jonga unsyam yaka. Shano kin ngan lej ban lat pet na me. Shano kin ngan pet ri na khmat jong me. Ladang alej kiu shabneng me don hangta. Ladang asyang tia ha ka perthei ki bayap me don hangta. Wat siap tieng ni kitu ki ba penyap yaka met Henrei ki bamla ban penyap yaka mensim. Henrei tu siap tieng ya ublay ubala ban penjot ya kamet bat kamen siam hadu jong. Henrei ublay ula pen i hangi hadu katno ba u iet yangi. Kalalong menbangi dang long kinong pop ba u Kris ula yap na kabenta jongi. Nabangi tip ba haba kani ka yeng jan kabangi syong. Kamet jongi hangi haperthei. Kala jot no ublay unbu habnengnya ka yeng na kabenta jongi bangin syong. Kayeng kabama uhi ulathaw kaban ne junom la junom. Bat kani ka jingsha asdom kaba kendiat bat kaba tang sipor kaba ngisha kanwan lam hangi ya kaburam kaba kraw bat babam jukut kaba kam kraw palat ban ya kata ka jing jenjar. Nabangi penlet jingmot haki ki bala ban i. Henrei haki ki bamla ban i. Kata kabala ban i kan ne tang sipor. Henrei kata kabamla ban yu i kane junom. Kublay pi baro yaro utrai.